Jing duai shwa ban pule ye kaktien ublay. Kublay ba isnay. Tupensle yanga da umensim bakhod jong me. Kat banga dang pule ye kaktien ka jong me. Ay banganyo sngaw ye kasur jong me. Kabapat siyaw ha kamensim jonga. Ayanga ka jing start jing shampang man sngaw thu ya ka kubor ba me ayanga. Ay bakaktin ka jong me kan long ka jing kemen ya ka don nod jonga bakasharak ya ki kejat jonga. Ayanga kabor pantay ya ka jing im jonga halor kaktin jong me. Tu ay baki ki ay baro kinlong hanga gatkum kaktin jong me. Penkemen yanga habang ayos ngaw ya kaktin jong me batbangan ri kendong yaka. Kren kutray nga syakri jong me nga ngap kuplay shibun Jisu yaro yame Jisu. Kajing puli naka gospel Matthews kalinong kabapra kadakot san hadok hadway. Habaw Jisu ularong hakapernaum uway urang ba shispa ulawan kirpat yu. Kokenrat usyakri jonga utiapang hayeng umla banki bat ushitom jur ngan led ban penkot yu la jubab u Jisu. Kenrat ulap haiktin urang ba shispa ngamlong ubabit bamewan rong hapo kayin jonga. Shuay hukum bat usyakri jonga unsakot. Ngaru ngalong hapo la kirang ba sipay. Bangadon kisipay hapo jonga. Ngashuhukum ya uway. Kie bat ulalet. Bat ya uway pat ale bat uwan. Banga hukum ya usyakri jonga le ya kane bat ule. Jisu ulalingo habaw yos ngaw ya kane ba ulaong hakipat ba kibabod ya u. Ngaya tho ya pi ngampat jushem kat kane kajinget ha Israel. Dakin mau bah bon kinyawan namingi bat sepni bat kinya syong kawai ha kahima beneng bat u Abraham u Ishak bat u Jacob. Kane kakubor babha utray.
When Habau Jesus Jisu had la entered rong ha Capernaum, a Kapernaum, uwe centurion urang ba came cis to him pa asking la for wan help. kerpar ya u. Ko kenran Lord, he said, ucakri jongau tiap pang hai la ban khi baru sitam jur Jesus said to him, ngalai pengkot ya u la jeba bu Jisu kenrat la pai tian urang ba cis pa ngamlong ba bet man rung ha po kai ying jonga suai hukum bat ucakri jonga un sakoi ngaru ngalong ha po kirang ba sipai bat ngadon ki sipai ha po jonga ngai hukum ya uwe khi bat ulai bat uwe pat me ale bat uwan bat nga hukum yo chikri jonga le kane bat ule uji sula lengo haba yo sneu ya kane bat ulo ka kipai ba ba bod ya u ngaya tu ya pi ngam pat ju siam kat kane ke jengai ha Israel nakan mau I say to you bun that kin many yawan will nak come bingi from the basek ni east and the west, bat kin and ya will syam take their kawai ha kai places ma at the blem feast baru with Abraham Abraham, Isaac Isaac, baru and Jacob Jacob in the kingdom of heaven. Kajing ya ro ya me ko Chris.